dap semam ki pajba haka first public meeting jong i Dr. DRL Nonglaj ka bala penlong menta kasngi hapo nong Shillong ka bahap hapo jong ka Mount Rashan constituency ka ba Deiru ka constituency ka ba i Dr. DRL Nonglaj iyo ban thep ya kabut ka jong i te kani kadai ka sin ka baningkong ha ka bala yo ban penlong ya kani ka jingalang bat ngiu i ha kani ka jingalang la ya tu daki babon ki pajpa na kaleng ki shnong bat na ki party ki bapher ban wan ban ai ki jingkershan badon pedang sungpha na kamenta une ureu rangba ubakrau uban yo ban mikmat na kamenta ka Shillong Parliament constituency Shapo Lok Sabha hakane ke jingalang layadon ringkat lang dari Deputy Chief Minister iba Preston Tensong bat kumjuru iba seno bhalang dhar